ki nongilam ke NPP na is jan jahil kanthop ya ki MLA bat MDC barim na kate kathan hne kasi ki la resign no na ka party halo ka nongrim ba ka sarkar kam semla simkhia bante la kam ke jingon poi kitrok do yong na asam wat hakani ke jingja ba por khnyang coronavirus Kaba penlong yangi ban mi na gani kaseng namar kat kum kini ki resignation ki jongi ki bal ayang ne video iya kini ki mat ki bangi ay na banta lai tali baga sorkar kam kwa ban yarap ya kini ki breu ki bran hapok kan ka izang tia ki jongi na kata kadau ni kum ki ripo mat ki barim jong kan ka thai ni ay no ada ka resignation letter namar ba ngim sngeu dei bandan hapok kan ka parti lada kan ka sarkar ka bayalam da ka NPP kam yarap yangi kam yarap ki breu jongi na kan ka thai te nadu upanay mas bangi layo ya kan ka lockdown te hagajing yo I ke jonga ba kan ka lockdown ru kam don jimot namar hapdeng ka jing lockdown ru ka sarkar ka ailat ya ki simen plan banwan ra ya udawyong ubanaban hagajing siya nga support ya gajing og jong I XMLA jongi ba Justin Dakhar namar bakat kum ka sithihi bagila Aisha u DC bagila Aisha u DC Deputy Commissioner jong ke Izentia Hills te haden bagila de bebani kenduk badu handrai ngiyo I ba ka sarkar kam tre banyarap ini na kata kadau mi ai no ya kade resignation letter imla ban supply te kalong le no te halor kini ki nongrim ngisnyo kum ki badon ga jingki kli barok ki balai sign lang ga kani resignation letter ngisnyo bangi ladai ban mi no na kani ka party ka balit ya government bar ka bam sngap ro ya ga jing jong ki pai ba kata ga dai ga jing pensai na ga ling jonga aga jing dai ba kani resignation ka bangi la ai ban mi no na ka party NPP kumbalong mental halor kini ki nongrim ba kani ka sarkar kam don ka platform na ka benta ka jing jong pai ba bat ka weiro kimtre ban pen sange ya ka jingwan jong ni doyong na bar shu ro na lor bakil aktif ba ka kum ka order jong Supreme Court doyong ba bontam udon hapo East Giant Hill District balai kim sim ya kani ka kabu ka opportunity ban tho sa ka central government ban pan bor na ka ban le action yung niu doyong bat khnang bagi bri jongi na lor ba ka don ka lockdown kim don ka jingtre ka jingta bakin yo alat ban trei ban kta ban supply yung niu doyong sa kini ki cement plan ki badon na kani ka thang ka ka ba pla ka long ba na do bas dang ya ka lockdown na ka daw jong COVID-19 kalong ka ba pla ba ka parti ke balit ya government kamdon ya ki platform dani committee lado ki constituency wise lado ki block wise lado ki district wise kumno ban yai lenti ha ka ban ya jan mor pai ba ban wat ikilat ki lenti ban ya rap do pai ba kamut kamdon ka proper platform naga banta ban sngap ya ka public grievances ha ka bagi pai ba ni sam jing ka ba ar pat hapdeng ka ni ka jingele ngi kum kiru pau khmat jong ga East Giant Hill District ndai ta mangi wana du grang ba snong ki sengi ba pher ngila ya tre lang ba government kumno bante la kam haga jinge dei ba kani ga chingpan ndrei peusi ka long ga ba phla ban yo I ba haga ar pamnyo tarik la mi no ka order na DC bala sha e kismen plan ban kid de yong kumbalai feutrok sisngi ka wei kismen plan Barsho isu hakalai feu tarik lami ka order na komisioner jong transport halor kani ka ju ka kam. Tengi kum ki basyong basa sani ngi septing yang ni knyang jingpang. Tengi le persya kanya kane. Hakan riu tarik ngila pelong ya ka agitation hakmat ka DC office sang ni kleriat. Hadin ka taw DC lakhot yangi ban ye kren pat banis nyo thu jingbot. Ngila ya kren bat ngila poiro saka jinges ni thu jingmot ndrei ka long ka ba pla ba ka sarkar ka pami saka we ka order ha ka jo ga sngi ha kan riu tarik
lengba Commerce and Industries Department haga bala sya ya kitrok deuyong dane ya kitrok ban kid fly ice dane ya kino ki jingdon kam ki jongki katba kimon klemdon syu kalimit kumta ka pelong yangi kum ki beriu ke badon ka responsibility ke jingba kle naga benta ka ne area ngisnyo bangi dewan shim ya